ka jingitynnad mynta ka sngi ha Manai Rangsken, mano ban ïoh rah ïa kane ka prize kaba nyngkong ha Manai Rangsken mynta ka sngi kaba itynnad shisha haduh katta katta. Peit ïa kane ka video paralok haduh kaba kut. Wat ym skip ïa kata ka video. Sngewbha ban like bad share, subscribe ïa kito kiba dang thymmai. Khublei shibun. Te wat ïa ki dohkha ruh ngi lah ban shim ki 2 kilo 100 hajrong. Te ki don ter kiba la wanrah ïa ki lama lyngba ki dohkha kiba la leit ha man la ki pung. Te ki la wan ban ai ïa ka report ba ki biang lut ki dohkha kiba mih na kitu ki pung. 3 kilo 135 gram, pung ba lai. Na ka ticket number 908. Ready lama kane mang. Pala lu sia ko kena, eh.